Kubleshibun ni pribaro ki page ya ka video mentang ni page ya ki kam ki belaj hari Bo district ha ki arteli ki department pada ki pus repair pat kawai kadai ha ka social welfare pat kabar kadai ha ka DMHO kabadai ha ka district medical pat health officer pat donro ki pus ki bedai ha ka contractual basis te mentang ni page ya kini ki arteli ki recruitment hari Bo district te to ni sedang no mentah bat habedi bat kipus ha ka social welfare Bo district nang po kabadai ha ka departmental jong ka selection committee hapo ka integrated child protection scheme Bo district nang po bat katarik ka bapila ban sumit ya ki application jongpi kadai ha ka 3 Agos arjar arpulai bat kapus ka blat kadai ha ka child health center supervisor kabadai ha ka contractual basis bat kinumber kipus kidon tang arteli bat ha ka age limit pat kadai ha karta ka bakhat pra hadu live arsnam karta bat ha ka relaxation pat kadai na banta ki SC ST kadai sansnam bat ha ka jinsiu lane ka jinyo manlau bunai kadai khanyo hajar ka shibnai bat na banta ki essential qualification kidai ki bladep ya ka graduate degree na kono ka university bat ka bukham prepare hi kadai ha ka BA ha ka social work computer science information technology community sociology social science na kano ka recognized university bat pidai bendon ya ka typing speed ha ka komputer ha ki alfan kantin ha ka shiminit bat lada pidon ka minimum ka ba chisnam ka experience jong ka working ha ka emergency helpline kin khamai chan ya phi banyo ya kaneka kam te komno phila ban submit ya ki application jongphi phila ban pandap ya ki detail jongphi lengba ka standard application form pat pihak ban lik submit ya ki application jongphi sha ka office jong ka social welfare officer report district nongpo haswa ka 3 Agos arjar arfulai bat ya baro ki dokumen jongphi pidei ban attested pat arteli ki dur passport size duly attested bat dei ban atat cha ka application jongphi bat ha ka self stamp envelope pidei ban tho ya ka karteng jong pos ka ba pi apply bat menta ngini page na menta ka DMHO ka badai ka district medical bat health officer Bo district nongpo kala penlaj ya ki pos jong ka data entry operator DO bat phila ban submit ya ki application jongphi ka dei ha ka 3 Agos arjar arpulai bat kipus balat kidon tangkawe bat habedi bat kajaka pat kadai ha ka NTEP DMHO office bat ha ka jingsiu pat kadai lengba ka baisngi bat kinsiu UP sauspa arpo ha ka chisngi bat ha ka age limit pat kadai katkum ka government jongka Meghalaya bat ha ka essential qualification pat kadai lengba ka BCA ka badai ka bachelor of computer application lane graduate tengba ka postgraduate diploma computer application PGDCA na kano ka recognized institution bat awa paisha ki application jongpi phila ban submit da ka paskan ya ki application tengba ka soft copy jong ka birta pat bro ki relevant document da ka paskan hakawe ka PDF pat pa show email ID hrapplication@gmail.com ha ka porsan JPM ha ka tarik ka ba 3 Agos arjar arpulai pat ha ka selection process pat kadai lengba ka typing speed test writing test pat ka interview bat kinjit tang sarngut ki kandidat ki banyolej ka personal interview bat kini kilong ki tarik bronkam bankong ka tarik jong ka typing speed test kadai ha ka 3 Agos arjar arpulai kabar bat ka tarik jong ka writing test bat personal interview kadai ha ka 3 Agos arjar arpulai telada pidon ya baro kini ki eligible qualification pilaban apply tetang kini jiben tip namenta kini arteli ki kam ki belaj hari Bo district Kubleshibun